ka kerteng junga deu declare markhap ban nga syong ngasa asnong umsaw nong bri nengkong ngamla klem da ai kuble ye ki nong pniat jong ne ka Meghalaya singing competition bat ka jing ruai ka bangan ruai ka ne ka por ka dei klem mapi abang apet ya pi ba it mit la bat sngi man sim jonga ka kwa bandon bat pi jing men hanga pi ai wala da prte yang I kampai ba it api ngalarai man dup ya pi alak sangti shawe ba it wanom pe ngakwa ban ong hapi tangka we hang ne asla per take le mapi ngam long klem mapi klem mapi idur bhabriu jong pi ki kring man la kas ngi ha bang atya na shong ngak men bat pi ba it hanga to wan men simar we kat mang ngakwa bat pi bandon bat pi ban shong ring ka ap deng jing ngi ma ya pi ngan om ino marwe ang ne aperte jing inu langin say ngan dup ya pi alak sangti shawe ba it wanom pe ngakwa ban ong hapi tangka we hang ni asla per take le mapi ngam long klem mapi klem mapi warap ding ding dum jong kamit ya pingan om ino lajing ki ban ki sho tang mapi bai si jiu nom ngalaji ya pi alak sangti shawe ba it wanom pe ngakwa ban ong hapi tangka we hang ni asla per take le mapi ngam long klem mapi klem mapi ngakerpat ya pi ki parlok barok ki bapet ya kene video jonga bapin kristian lem yang daga ba pien like share but comment ko bless you bun